MLA ka Mausun Ram uba HM Shangpliang henne ka singu la panchai halor ka jingbu jong ka chela Assam ya ka Assam Cattle Protection Act habakran jikilat patai kubor uba Shangpliang ulaong ba udawa ya Chief Minister ka chela ba unya keren ba Chief Minister ka Assam kenang bikinong khayi masih kibatiet masih na kiwe ki chela kinam dan jing bon ki population jungi ngimban singi hab dipen halor ki jingbam ki badi ban point na siya kumukhaw kumuday sini ki peleng kedo kha wat kado ru kumjo te ngilaya debate halor kani mane hapo assembly ni barong ilay simbentalang but kabakongsan na peding kata kalong halor kajing kerdo jong kadok masi anda ngilawat benya dalam ngilawat benya ngilam ba kumba arpusan hajar ton kadok masi kalut sisnem hakajela juni di arpusan hajar ton sisnem kemut hilak ban mudul katno hajar katno spatli ki masih ngi don kam sisnem hapo kajela juni nei kinwan kita ki masih kini ki masih baro kini banwan nasyabar jong kajela juni te ngitip ba naka central government kalawandra ya koe ka act ka baki khot ka Cattle Transport Act 1978 but kalau amen biang ya kata ka act hau arhajar iway hapo kani ka act ngila bangin lej bantiet masih na syabar jong kajela syubo ngitiet masih na Bihar ngidei banra banyo ya kani ka permit hapo kani ka Cattle Transport Act but bankit ikita ki masih ban peniaj ban wanra adu kajela juni kidan artili ki condition ka kum kani ka act kata kawe kalong ba kadiban yo ika certificate ba ki quality jong ki masih ki bangi ngi wanra lani ngi thiet na syabar kajela ki diban long ki masih ki babiang ki bakoi ki bakhya bat ki bakhlan ka ba ar ka certificate kadai ya ka transit pass kamut ngidei ban yo ya ka permit ka valid permit ka badai ban kit ya kita masih ban punpoi hadu kajela juni tekat hadu menta ubnai Ogos arhajar khoi kinong thiet masih kim sum syam kanu no kajingnya andrei nadu ba penwan ya kani ka anya po Assam ka baki khot ka Assam Cattle Protection Act 2021 kelas syam jenjar ya kinong thiet masih jungi bakin peniai iki masih lembah ka Assam kadau kalong bahaga section 7 jong ka Assam Cattle Protection Act 2021 kaong no person shall transport or offer for transport or cause to be transported any cattle without valid permit from any place of other state through Assam to any place outside Assam. Dia kata hadu kata kadang biang kata kamu ngidon kam ya ka valid permit ban peniat ya kita ki masih lembah ke Assam handrei abang apej bah ya kani ka act haka section 7 clause 7 ki penwan pada ada kumwe ki ong ba ka permit issued under subsection 1 2 and 3 shall be in such form in such manner and subject to payment of such fees as may be prescribed by the state government kata kamut ka state government of Assam hi hangni kamut balada ngala thiet iki masih na Bihar ngala peniaj lembah ka Assam kata kamut empat long kataru ngadang dehi bangan simbiang saya ka permit na Assam da ka jingsiu ya ka fees dia kata bangan raise meneh po ka assembly but ngadawa na Chief Minister jungi ba udai ban penbej mardor ya kani bat u Assam Chief Minister kenang ba kinong khai masih jungi ki balik thiet masih na syabar jong jela kinum syam jing nrai kan wan ka jing harassment kajing penjenjar ki hakalenti
ladangi penyai ikini ki masih lembah ka Assam. Dei tang halor ini i clause 7 jong ka section 7. Kiburi ini i clause 7 kam syarum jong ka section 7. Dei tang hei taban ong mangidei bandang hap bandai banshim ya ka permission Assam. Haba ka Central Act kala ai bor ingi ka Central Act kala ai bor ingi bangila bangilej banshim banwanra ki masih ladangi penbiang ya ki valid permit na ka place of origin kata kamut ladang athiet masih na Bihar kamut ngade banyo permission na Bihar banwanra ya kita ki masih bat ndala dep check ya kata ke jingkot jingkhia jong kita ki masih ndrei haba penyait lembah Assam kamut ha Assam ro ngin hap sim permit bat hap siu de ka fees de hita ni kwa ba ka sokar jungi ka de ban penbet marmar ya kan ka kam lumdam ta ngi ngin kerdo la sha ngin numyo shu sai ki masih ki ban poi sha ka jala jungi tang de menta kani ka ak ka bathmai bawan ha Assam han lembah kani ka section 7 de ta ita